India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. I Madam Pynshngaiñ Syiem, Bah Manuel, bad baroh ki nongïalam kiba khmat eh jong ka seng Congress. Ha kaba nyngkong nga sngew ïa ka ban ainguh ïa U Blei ba ngi lah ïa ka ban lum lang kumne ha kane ka janmiet ïa ka ban don ïa kane ka jingpynïasnoh ka jong ngi bad ka seng Congress. Ïa ngi ïa ka ban ai khublei ïa phi baroh bad nga kum u president ryngkat bad i secretary bad baroh ki dkhot ki unit kiba hapoh jong ka Nongthymmai constituency ngi la dep ïa ka ban dissolve ïa ka block. Bad ha Nongthymmai constituency ïa mynta la khyndiat ka lama jong ka TMC. Kata ka dei ka khubor kaba ngi kwah ban ai sha ki paidbah jong ka Nongthymmai constituency bad sha ka jylla hi baroh kawei. Bad hooid kum long mynne ngi wan tang 100 ngut, hynrei sa ngi la ïa dep ban enroll kumba 14, 1500 ngut. Te ïa kata ka program kaba heh ngin sa leh hapoh ka constituency ka jong ngi. Bad hangta ngin sa pyni shuh shuh ïa ka jingkhlaiñ jong ka seng Congress napoh Nongthymmai constituency. Bad ngin pynthikna ruh ba ha kane ka MDC election ka jingjop hi kan dei jong ka seng Congress napoh ka constituency ka jong ngi. Ngi ngam don ei ei ban shu ai khublei jong ka Congress baroh kawei hi kaba don hapoh ka jylla. Bad ka daw hi, mo, balei ba ngi rung, ka dei ban don ka daw. Ka daw hi kumba la ïakren mynne, ngi rung ngi sngewthuh. Ngi la long kum u khun sarong awria, mo, u la mih la wan, tangba kane ka jingwan phai ka jong ngi kan long noh kaba junom bad kaba neh skhem. Bad kumba long ba ngi dei ban ïaineh, kumta ngi ruh ngi ïa don ïa kata ka jingkular ba ngin ïaineh noh bad ka seng Congress. Namar ba dei tang ka seng Congress hi kaba lah ïa ka ban rah ïa ka sur ka jong ngi u rit paid. Kumba la ïakren mynne shakhmat da ki nongïalam, ym don kano kano ka seng. Hooid, ki don bun ki seng hapoh jong ka jylla ka jong ngi, hynrei ka sur kaba kham sawa hi ka dei ka sur jong ka seng Congress. Namar ba lada nga mih haduh mynne nga ong ïa kaei ngan kren, hynrei to shah ïa nga khyndiat mo sa ngan kham kren khyndiat. Lada nga mih nangne na jylla ka jong nga marwei, ngan leit tang ha Assam nga la don ki paralok jong ka seng Congress. Ngan leit tang hapoh Madhya Pradesh nga la don. Bad hapoh ha ka jylla hi baroh kawei ki jylla ha ka por ri India nga la don ki paralok. Kumta haba ka mih ka sur jong ka seng Congress ka dei hi ka sur kaba sawa jam. Kumta ngi ruh ngi khmih lynti ba nangne shakhmat ngin ïatrei bad ka seng, kum ki dkhot jong ka seng Congress ngin nang lah ïa ka ban pynkhlaiñ shuh shuh. Bad kane ka jingrung ka jong nga bad ka jingrung ka jong ngi ruh kam dei tang ïa ka jingrwai ka jong nga shimet ne ka jingrwai jong ngi, hynrei haba ngi leit ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong kiba sah hapoh, kiba don hapoh pud sam jong ka Nongthymmai constituency, ka sur hi ka wan hi ka dei tang ïa ka seng Congress. Dei kata ka nongrim ba ngi wan ïa pynïasnoh ban ngeit skhem ba nangne shakhmat ngi lah ïa ka ban trei ban sa shisien pat ban khlieh biang ban pynim pat ïa ka seng Congress kaba la don hapdeng ka jingtlot. Bad ngin nang lah ïa ka ban, ym tang ha Nongthymmai constituency hynrei constituency baroh kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi bad ha kane ka ri India hi baroh kawei. Tang ne ïa kin nga sngew ïa ka ban ainguh ban ai khublei.